Ngai ko play pagi bapak area video. Kani ketika video recording kapan ningkong kum kajing persang ban wanra kajing hikai ke jonga kata ka jing puson ka bangajuan ra na kapor sa kapor. Om tang daga surga jonga Henry pinyo iru kador ka jonga. Kani kawan hadin ba kidon kat to kat ningot ki parlok ka jonga ki bakwa nga bangan le daga video recording kan kham ki ong bakan kham so tenat ba kham sngojan ye kino snap tenga nget ba kan long kajing mento ye phi ha ba phi o i nga ba phin kham la ya le se ban sha score ye ke ka bang ngadon ban mon ra hapdeng jungi ku kumni na ka ktin ka jong play nganget bangin sayo e video recording ka ba kham ba nang ni shakmat ke ka ban ja angim tep to ni khmi den ti ka ba ha kani ka video na kwa puson lembat phi ya ka jingdon kam ban shim ya ki rai kat kum ka jing shisha juga ktin ka jong play pat om kat kum ka ta ka jing ya shem ka jongi baro na pring jongi ngilong ya ka ka ba ngilong menta de namar ka ta ka rai ka ba kita ki rai ke bangi la shim haki sngi ki bala let no ki jongi ka menin ka jongi bat ngin salong ka ba ngin long de namar kata ka rai ka bangingin shim menta kumta de ki rai king ke ba pelong yang apa dia phi uta ubo shim ya ka rai banjit ya jisu menta uyo ya ka jingim ka babam jikot uta ubo shim ya ka rai ban kentat ya jisu unyap no shaki bam jikot ka bam jikot ka jongiru ka shong kat kum kata ka rai ka bangingin shim menta pi ka jing shisha jung ka ktin ka jong blay kam ju kala kayai ne sa kum ju kam long kum kata ka jing ya shem ka jongi ka bayai kala na ka por sha ka por ka jing ya shem ka jonga kam de ka jing ya shem jong pi pa ka jing ya shem jong pi kam de ka jing ya shem jonga ten re ka ktin ka jong blay kam ju kala ka ktin ka jong blay kayai ne kum ju la kalong kumnu kata ka jing ya shem ka jongi kalong ka basok yang iban kongu bat ban burom me ki kimi ki kipa ki ba iet yang bat ki ba ri sumar yang tenre kalong ka ba kham pat ban burom bat ban iet ya ki kimi ki kipa yo le si ki ba le ben yang tenre ka dei pat yang iban kongu wat ya ki kimi ki kipa jongi ki mempendep ya ka kamram jongi kum ki kimi ki kipa ka jingya shem ka kala Henry ka ktin ka jong blay kam ju kala ka deyangi ban ko ngu yo blay la kalong kumnu kata ka jing ya shem ka jongi ladangi ngi shem ya ka rai kat kum kata ka jing shisha jong ka ktin ka jong blay yo le se kam la ban long ka bas ngotanat hakani ka menta dan ringin yo pat ban khayo so obathyang hakisni bekisnem bat ka bam jukut ka ban sawan habangi shim ya karai hakakat kum kata kajinya shem jongi menta yol isingin snutanat ngin hon tenre hakisni ban wan pat ngin yo khet yo so ubak thang ya ka banginom tre ken dalele bangin yo ban khet ya ka bakumuta so lada u Joseph u shim ya karai kat kum kata kajinya shem ga jong u unjin dala isi bat le ben kala yaki himmen ga jong men bau don hagabor namar men baulong batolot baru badang kena lale benyo tenre lada u Joseph u shim ya karai kat kum kata kajing ya shem bagajing sneu kajing unjin dalakta ya kata kajak berrihi barok away kata karai ka bakat kum kata kajing shisha juga kting ka jonglei kala banlong ka ba ibi tenre udong uso ubangin yo ban khet uso ubatyang hagisni giban wan kay ka ba usyadrak umisyak bado Abednego kilale kalong gabay biit tenre namar kata ka jing biit ka jongki kilalong ki bala kloy banyap nakabanta ka kerteng jong uta o bakikingay u Jisu uwan mi pao ha kata ka ding ha ka bala bret yaki kay ka ba upol walale da ka ba uit no ya kata ka burom ka jong ya kata ka nam ka jong kalong ka jing biit handa kalong ka jing penimpat yang ngaya fiki gentle kay ka ba u Jisu lale da ka ba u no ya ka beneng bad uwan ban sya nakabenta jonga ba jong pi alo jo ka ding na kalong ka jing bi ka ding phna hi kalong ka jing bi
Henry ketika juk keding fna ka balong ke jing ibe adengi rai ban ba eka ketika keding fna ka kalalong ke jingem bam jukot yanga badyapi. Wat shim ya ka rai kat kum ke jing shem ju ke jingem. Shim ya ka rai kat kum ke jing shisha ju ka ktien jong blai. Wat rong sha ka ministry. Tang namar ba pidon kam pisa. Tang namar ba don manore manu baong. Tang namar ba kadai ka rukom ka dustur hayeng asem jong pi em. Kat kum ka jing shisha juga ktien jong blai. Pidi ban rong sha ka kam namar ka jing khot ka jungu. Wadla pilong ba thlun kum Moses. Wadla pilong ubam ubaritam kum u Gideon. Kam dei ke ba kier saudong ye pi ka ba lam ye pi sha ka jing khot. Kam dei ke baja ka jim jipi ka ban penlong ye pi ba vinshim ya ka rai ban rung sha ka ministry la ni sha ka kam jong blai han re ke jing khot ka jong blai compare ka lang kum nu ka ta jing shem jong pi wanum pat ye ka pisa menta ban long sbun ban ai sha kita ki ba don kam tang namar ba pi ong ba menta ka ka por jong ka khlam ka por jong ka jing kerdo la da ublei ula ai pi ka jing shisha jong ka ktin jong blai bangin lang ge ba sbun bat ban yarap pra banget kam jukala la kalong kumnu kata kecing shem ka jongi wadam pendan kam ye Gibril bantai yala ka jong ka hima wadam pendan kam ye Gibril na ka banta yala de namar ba kata kecing shisha juga ktien ka jong blai ka ba ong bangi dei ban syakri ye ki wai kam jukala la utau Gibril ulong uba kumnu uba be uba them uba nang uba nang ni uba start. Wat ju le ben ye Gibril wat la kilong kibam wat la kim la ban le ye pi namar ka jing le ben kalong ka ke ka ba ublai u isi wat la ka do phim du dong la da pi le ben kam don ka nu ka jing du dong ye pi ten re ka jing le ben kalong ka ka ba ublai ushun ba isi kam de yang i bangin rki kan kok haba kita ginong shun jungi ki ha bat ki jot no rengi dei ken ban ken ma bangi di ban e ti ginong shun jungi para ba ginong shun jungi ki ha ni di ban tuai pa blai ru un ri sumaringi bangi ring na maham haga ju kalanti ka ba ki don ngam tip ka ai ka jinga shem ju ka jing em jong pi han ringa tips kem ba ka ta ka jing shisha jong ka ktin kanam kala kat kum ka jinga shem han rega isa kum ju haba ka jing sngaw bat ka jing shem baharukom jong ka jingem ka wan telep ya pi pai shakaktin ka bam jukla bat shem ya karai kat kum ka ta ka jing shisha jong ka ktin compare la kalong ka bam skotnat ne ka ba ibie karai ka ba kat kum ka jing shisha ka walam ya ka jing ot ka ba kraw ka ba ngimla ken ban yo i ne shampang menta blay un kerkru ya pi